Hallelujah. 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 Ông jam hallelujah. Hallelujah. Kaneka kentin hallelujah kaneka kentin beneng. Hak babaro naru ki angel hadu ki breu. Hidang ya ong hi hadu menta ya ka juga ketin. Don ki balai sebeneng ki osniau baki angel ki ong hallelujah ki ong yo blay. Yero yo blay. Halal kamu yero ya kamu blay. Hake ni ka janmit sa sin ngai khoblay pi baro. Hake kerteng ka jong tra Jesus Christ. Hake ni ka janmit ublay upen sngeu yanga bangan kren ki kentin ke jong Jisu bau Jisu kren haki apostol hadin bolami na jingtep hadin bolami na jingtep bara shua bon selek no shebeneng ukren ye kini ki kentin ngan puli naka gospel ke jong Yohanes nagalo no ba arpo arke de khot Jisu ong kumni ngan puli te habau lal ong ye kane la prasad halor jongki baru ong haki top diang ya u men simbakhoy. Amen. Hallelujah. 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 Unang penim jonga bat jongpi haswa un kiu shabneng ban ino no ikisenran haka pertai ma u let no ban shong haka kti ka mon ka jok pa hang te beneng henry wongan sa pa pi wei pa no pentingan balong men simbakhoy henry shwa ka tau da krene ka ni wong top diang ya u men simbakhoy ong lamat ngai ni ki kentin ngan puli nang ni ula ong haki top diang ya u men simbakhoy top diang ya u men simbakhoy Lalu Jesus Christ ulong ye gini ki kharal ngot ki apostol kibele bod yo Jesus laisnam shiteng wong yo Petrus wong yo Andrew wong yo baro gitu ki kharal ngot wong top diang yo men simakhoy kadai yanga bat ya piru ba ukuran kumju inaga banda joma jobi wong top diang yo men simakhoy kamut umdai setia tangat ka ajar snem taman shua bukreni kan henry hadu mentau Jesus Christ udang kren wong to pediang yau men sebekoi haleluya minong akan kapor bani menjur baru Jesus Christ ngap diang yau men sebekoi ong jam ngap diang yau men sebekoi namar belai namar ba kalong ka shisha ni ke benge haga testament ka batmai ni dei bani yo pediang yau men sebekoi Nimde setia tang baonga lalong Kristan labiang lalaje senga si blai labiang laning ale ki kamjo balang labiang la bami ka jing khoi try laning la bami ka sacrament labiang henry ngene pi kandi kalong ka benta ka krau hadu kata namar blai namar klem omen simakhu haga ni ka berthei ngilong tang ki Kristan tang ka kerteng batang ki Kristan kiba shuyat haga do suda haringim shimla setia baniat haga bor ka jumen simakhu amen namar balai u Jisu ong biang haga kam apostol ka nong ka bas ningkong ka dekat bapra pinyo diang ya ka bor endalawan umen simakhu japi bat pin long kinong playanga ha Jerusalem bada Judea baro bada Samaria bada hadu ka bakut ka perthai ong bat ngai ka ni kan tin sa jesin bangin yo pen rung om de tang ha kli ha ka dono jungi ong lang henry pinyo diang yakabor endala wan omen simakhu happy bat pin long kinong playanga ha Jerusalem bada Judea baro bada Samaria bada hadu ka bakut ka perthai nega por balangi lajalap balangi kai tin ka joblai balangi kwa ba baro ki breken pdiangi ka ni nama ba kalong shisha ka jimen toy ka bakrao namangin yo ka bor endalawan men sima ko japi labun ki Kristan kiongat lot ngam so tu ka Bible ngam la bale komta balga tin joblai kam rung setia ha ka dono jonki pite balai kadau kolong namar ba kim don yu men sima ko uba ai ka jikai haka donut ka jongki ngaya kendo ki brio ka crowd ka jong blai ki ong ba ngim shula lej wat ka Bible school ngim shula lej wat ki Bible college ngim shula lej ki theology henry ki ong i shong haka school ka jomen sema khoi ka school ka jomen sema khoi ka mot
baki long ki brig bala pediang yang men sebekut baik la shong ke jing duai la shong ba pulai ke tin jublai ha ka jinglam jo men sebekut bat ki tip bha bat ki tip lot ki lawan yang ke wari ki bari ki jong ka tin ka jublai ki sutu namar ba men sebekut jublai uhi ka yake amen amen namar balai namar ba ka tin ka jublai ke thu kong ba ka ta ka jing pen sle ka badan po jong pi ka hikaya pi bat kam long ka babakla kalong ke basisha ang tin do blai we yanes lenong ka ba ar punyo ke khot ke krene kata hallelujah nama kata ni don't come yo men sema ko ka jim ka jungi ngadon come yo men sema ko ha ka jim ka jonga ni don't come baro yo men sema ko laro jesu ye senran kala ngot la kren ong to pdiang yo men sema ko ni lele kam tam ni den pdiang yo men sema ko ke senran kala yo yang markmat baru jesu christ lais nam chiteng kamne setia ba kim don setia Jesu Henry kalong ba Jesu ong knang e kane bakin pediang men seba khoit namar balai namar ba kinyo e ka bor ka jong oblai bagila penyelap e ka gospel kila ban sakhi e ka tin ka joblai kila ban duai ka pangwachitom kila ban be ka sud kila ban leshbon ki kamba haga kerteng e jong tra Jesu namar kila le kende ka bor ka jong men seba khoit ka tin ka joblai ka om da ka buj om da ka bor Henry do men sim jonga ongutrai amen om da ka buj om da ka bor Henry do men sim jonga ongutrai kam dei setia ka buj ka jongi kam dei ka you start ka jongi bangila ban doi ba pang la neven begik suit Henry ka bor ka men sim khoi naman daladihi ngimla ban le ARM u jisuang namar naladihi phimla ban le ARM gospel you anis kalau nang ba khatsan dokor ka balai basau ter sapuli ngiron kam men sim khoi ngiron kam yo Jesu ka jem ka jungi ba kham tame yo men sebe khot ngidon kham ban pediang ngan puli ya ko ke bentana ka tin ka joblai ban ya thu ya pi ba ki don ki brio ka joblai hot kala pediang yo Jesu hot kala sha pen baptis daga pen ngama ko Henry men ba kem pa yo pediang men sebe khot ki apostol ki ong don kam ane duai ba ki yo pediang men sebe khot to ne pe kam apostol no ba pra khat sau ter ki de khot te haba ki apostol ki ba Jerusalem ki osnyo baka Samaria kala la pediang ki tino blai kila pa ki yo Petros bayo Anis ki ba anda ki hiar ki duai na ka banta jongki ba ki yo pediang yo men sembakoi Allah mat ngani ki kentin ngapuli nang ni ka de nong rim ka krau ba to yo orang te haba ki apostol Kiba ha Jerusalem kilios ngau baka Samaria kalala pediang ye ka tinu blai kila phahaki yo Petros ba yo Yohanes kiba enda kila lek hiar kilia duai na ka banta jongki bakin yo pediang yo men simbakoi namar umpat simlahap hanu naki Henry tang bala penartiseki haga kerja utra Jesu hangni yo snyo baka Samaria kala pediang yo tino blai nang tan maka deke jinglap jo Philip puli na do basau totel kan puli ne por rei pin puli pie yeng pi puli ni kong ba o Philip ola yala po Samaria bon ki brio ki kala mot bon ki brio la pediang utra Jesu nang ta yagi dai bala pediang yo daga tin jong ka jinglap jo Philip o Philip ola penartiseki baram dei ngata warto Simon nong le bertongro ula kelaba mut la nget no Jesu Christ la penartise o hare yo pediang yo men sebe khoi nada Jesu long ba ya kan ka khubor la pen bana ha Jerusalem baga Samaria kala pediang yo tino blai la penartise ke breu namaga taka bail kong ba klia pha yo Petros ba yo Yohanes ki ba ana kila le hiar kila duai na ka banta jongki bakin yo pediang yo men sebe khoi namar umpat simlahap hanu neki hot kala ngai yo Jesu kanega por ka jong u Philip haga bo yala po Samaria kami per ARM bagini ka por jong aba jong pi amen kami per nama belai nga batai ka taglong ba u Jesu Christ ulale lupa sebne o men sebe khoi lawan hakasi penegos Henry habala yalap kala pediang tin yo blai la penartiseki Henry ka don kambiang ban le duai na ka banda jongki bakin yo pediang yo men sebe khoi
Kom taru aga jing shakri ga jongi ko ken men ge para. But barok be osngau ya ka ne ka tiena ka ne ka por. To snotu ne ka por. Ba wala pi pila priang yo Jisu. Wala pi pila wan jeseng. Lesi ya pila penap tes pengam hakom. Lani bat pila ai tilut ilaga jinge menrei dangdon kaman priang yo men sama coach. Lani ben don manora mano. Ban duai na ka benda jongpi. Ba pinyo priang yo men sama coach. Hallelujah. Nama long ka Bible, nama 4 simla hap hano naki. Handai tang bala penaptis seki haga kerja mutra Yesu. La penaptis seki handai yomen sema koi pada 4 yo. Wala du ki por ba mentar don bon ki breu, ki don hakane ke benta. Kilap la priang Yesu Kristus kila kla kamot, oi la penaptis seki haga jing penaptis dago pengam haga ko malala yo Yesu wa Jordan. Henry kim priang men sema koi. La don kamban duai naga banta jongki la don kamban khot yano naga banta jongki ban duai nam na jongki bakini priang yomen sama khoi. Hallelujah, hallelujah. Bangala bananga nega janmit ngakwa bandala kot ke nega jinge kren ya nega tin joblai ngine duai ka tukat ni bangini priang yomen sama khoi nama blai bi don kamban long ki brio ki bala dap do men sama khoi. Hallelujah. Ublai ha ko igesnem ulahi kai nga ya kawai ke jikai haba ka puli ka to ka gospel Matthias kalong ba arbosan shepang ki sangur ki the suti babi ba sangur ki the suti basta u Jesu Kristus kren hanga haba ka por ko ba kabala don sisa ka kajing try ka ba kanja mersem wong ki ta ki the suti ki babi ki de ki breu ki bala long Kristan hari ki priang yo mersem ko ki sharap jong ki lip Kimdon yo mesema koi kadin yo mesema koi kamdon kompriang yo mesema koi kamdon Henry sangur ki thai suti bastat bade kita ke breu ke Kristan hi Henry kim hun setia tang ha jong Kristan Henry ki da kuwa ki da terang hir ban pendap yala di da kompriang ka jo mesema koi kom ta kim shwa sange setia kim shwa hun setia klem long lani klem pendap lepai yala di da kata kompriang ka jo mesema koi Kia em ka jing duai berbor ya wat berbor ya ta ka khmat ka joblai baki duai ki pentre kam ka jing a ju me se khoi bat hadin ka ta hara por jo ka jing yothia baro maki pat namar ki dap pura de me se khoi kim don jing e haba u to knowledge kurim uwan hara por chiteng snya ni don men tangam ong setia chiteng snya hare ka jing ma klong haki sekhon bari ka sni ka khadu jo ka jing wan jo try Amen. Kila long kisi ba khadu menta bat ngan yo thuya phi klem ka jing dap do men se khoj nginom la ban lek ha ka jing wan arsin ka yo tra Jesu balong knowledge kurem jo ka balam amen ti namar ka tang tong ne per khat bha ga ne ka por ya ka ne ka benta lada kisenran ki shamba ka samaria ka la priang teno blai la penate se ki kira sngo don ka man pha biang haki yo Petros ber yo anis Baki dal enda kila hiar ke duai naga banta jongki baki ni opdiang yo men sebakoi namaga ta ka ni ka long ba don kam ya pi baro ya ki balang baro ya ki benge baro iwei poi baro omdan mano bala ban light na ka ni ka doctrine lani na ka ni ka nongrem jo ka jikai wei poi de ben pdiang yo men sebakoi wei poi de ben pdiang ya ki jing ai ka jo men sebakoi amen Don ka banta ka men sema khoj uwan la ka wan ki breu ki yo men sema khoj khlem da bukti mano kom ka ne ka jingja haki kam apostol na bashi pau saw hadu saw po pra ka ne khot kini haka ying jong Cornelius tang ba Ukraine Petros ye ka tin ga jong blai kini ka la shio priang direct men sema khoj la hap haki ta ki gentle long ba ki ta ki breu Kiba wan lambar Petros kila kindit hak ba yo ya kena ke gentle bagi priang ye ke jing a jo men sama khoi dekat ba saupun riu kong nama kilio sngeu bagi keren hak thule bagi pen kraw yo blai ong lang bat ngai de ke kenten te kiba na ka jing ot share kiba lang ngai kiba le wan lambar Petros kila sngeu kindit baki hak gentle ru Lateno yaga jing ayo men sama khoi namar ke yo sngo baki kran daki thule baki apan kraw yo blai pe hangne
kadai ka jingja haying jong u Cornelius udah beri belai beri berduai beri bersyuting belai bakai ka jaglong wadla ulalong kataru Henry upediang yang berkoi ladon kami Petrus ban runga ka ying jong u Cornelius ya ka ban kren ka tin ka joblai bat kat ba unang kren long ba berkoi lah hiar ha kita ki beri ku bios nyau ka tin ka joblai haleluya badala ka bios nyau tin joblai hoi berkoi lah habaki ka wei ka bat pentikna ba kilio pediang sesau berkoi ka dei ko ba sa pun rio ko bang ba namar kilio nyau ba ki kren ha ki thle ong lamat nga namar kilio nyau ba ki kren da ki thle ba ki pen krau yu blai kane ka jing kren thle kam dei setia ba kala duno ha ka po jing ka apostol ngang leo pediang ye jing kren thle islam baram de tang manga andai bon kini ki parabengai kilio pediang ka jing kren thle islam haga por ba pi pediang men sama khoj pi pediang lang ru ke jing ai namar men sama khoj wan lang rengkat ke jing ai amen haga singi pentecost haba men sama khoj jong blai wan hiar haga kamera bahaning amli sitia bukti manu rei dei men sama khoj hi utre kam lawan haga dor jong kata kal erba ba beker tap oh la pendam ta ka ying bar ka wei ka bagila syong bala pau ki thlei ke ba pai penat kum ga ding Barka syong halor wei poe naki. Bat kilas dang ban kren ki wei pat ki thule. Kat ko mau men sim ulai bor ki ban kren. Pi namar kata. Habau men sim ba khu job le wan. Dei se de ushuan supen rehem kum to. Wan baru ai ringkat ki jing ai. Bat ningkong ngisyamu ai ki jing ai. Ya ka ban kren. Ha ki wei pat ki thule. Ong amen la pi menjon. Amen. Uai ke jing ai ban kren ki we pakai thlek balai ba uai ke jing ai namar Jesus Christ la hikai dal de uang pin kren ha ki we pakai thlek amen to de puli Marcos kalau nong ba khan riu kado kha ba khat nyau khat fra kna wa pin yo tip ba ka jing kren thlek ka dei ke bas dang nau Jesus kau Jesus hikai dal de ya ke sendran sangal puli Marcos khan riu kalau nong khat nyau khat fra ki khot ong ne kini kita ru kin but ya kita kebengai haga kerteng jonga kini be no igik suit kin kren nagi thlik ke bathamai kin ra no ibeseng lari kin di ke penyap kan pen sniu ki ken kin bu igik ti haga pang bat kita kin kia ong lambat ngani ki kentin kini kita kin but ya kita kebengai sajisin kin but ya kita kebengai bat haka nega por nga kren naga banta jong pi ke bengai bakini kedak kiden but ya ki bengai mapi bat manga ngide ki bengai jong Jesus Christ amen ngilang nget yo Jesus balo yablo di pna naga banta ki pop jungi latte ya o hajing tap badlo mi pada ka balai ke singi haka bor ba ka jingjok ka kraw haleluya ngilang nget yo Jesus nama kata de manga mapi ki bengai bat ngilong si sha ki break ba bit ban yop diang ya kini ke dak ko mau jisu la kren kini ke dak kin bot ik dak bengai am simul ong tang hi pastor am simul ong setia tang hi evangelist am simul ong setia tang ha kino ki breo herel ong ya baro ki bengai kamper ki de kino long ki dak kin bot ki kita wang ha ka kerteng jonga kini be ki sui ong lamat nga ha kerteng jonga kini be ki sui kamu de kerteng u jisu Christ ngine be ki sui ko kin men ki para kaya ke jing back suit kalong compulsory mi ke benget mi ben back suit back hallelujah ngadon ke jing srus kem number le nga labnang ba nga jan back suit man ke sngi ka jing back suit jonga kalong ba habang ya le ha ka thma ba ke nyamsem ngaya le ka thma ka ba ke nyamsem la ka de ha ka jing post new la ka de ha ka ni ka protei la ka de ka jing ye de ba ke parabenget la de saudong ke area ngaya le ka thma ba ke nyamsem ba back ke suit ke kray nama kata don kaman be berbor hagar temu Jesus Christ gi ksui gi kray om dei la kata ga baar hangi wong kin kren hagi thlek ke batmai ong lambat ngasai sineta kin kren da ki thlek batmai nga ainu yo blai ba kini ki de gi benta jonga kini ki ben de ki benta jong pi nama pi de ki bengai jong Jesus Christ amen ki de ki benta jong pi what am saja o tang pastor ula belekum ta ngati ngam dei
kadai ke benta jong pi kadai ke benta jong baro. Amen. Ci sima pi ke bengen jong Jesus Christ. Pi dai ben kren thule. Hallelujah. Ong a kren ke thule. Ong jam ngan kren. Ha ke thule. Ki ba thamai. Ki thule jong ki angel. Ki thule jong ka beneng. Hallelujah. Pi kini ke long badan kambha. Ba pi ben kren thule ka Bible kong ha wei kuren lanong khat sao ka barachil nong hang to ke thokong ba ni den kren ke thule. Paul ong ngalale nga kren khambu ne ke thule bane pi baro. Banya nga banya pi banya baro upol nga kren khambu ne ke thule. Kamon upenut por ha ka jing kren ke thule. Namar be ka jing kren ke thule kalong nge jing kren ke jungi baru blai. Hallelujah. Ka jing kren baru blai. Kibreo kim so tu ong upol. Henry blai tu sungu tu namangi kren ha ta kitin ba kin jabneng. Nang ta ka balai ong kin ra no igi beseng. Kamon kini ki bor setan ki bor beseng. Lane wat ki beseng si sharu. Tamam dei setiap bansu praktis kai hari kolomba lara ka jia kumno ubesanyo pu epi doai ha katemu Jesus Christ grand fle doai ha katemu Jesus Christ bagi ki bisan kin duno. Hallelujah. Nang da wong shishu lara pinde ay ka peniap kan ben sniu ki kain ong lang bat ngata ka kenten lara kinde ay ka peniap kanam pen sniu ki kain kata kalong ka bor ka jong try Jesus bo ai ha ki bengai. Haba kumnol la don ba IBAP. Kumnol pilangat haga no ka jingdi lan ka jingbam ko sniu. Pisnyo ba pin sayap duai hagi tuli. Be ru igita haga kerteng ga jong tra Jesu. Hallelujah. Nando shishu amde kata kin bukti hagi bapang. Ba kita kin kia. Ong lang banga. Kin bu igiti hagi bapang. Ba kita kin kia. Menta pe ke ketiga jongpi omdan eru ama ke ketiga jongpi Henry kadang ke jimpen slek ka jong min simba khoi kadang ke jimpen slek jong tra Jesu ke ketiga jongpi haba pi bukti ke ketiga jong tra Jesu ke trailang ba ke ketiga jongpi haba pi bukti ke pang masitom kadang ke ding ke jong simba khoi ka ba yat lang ba ke ketiga jongpi ba kita ke pang masitom kin khia na maglai ka jimpen slek ka jong blai. Hallelujah. Kamdai namar ba don dawai kamdai namar don jadu haga ketiga jongpi hari ka don ke jing pen sle joblai don ka don ke jing pen sle jom sama khoj ha ki ketiga jongpi la bi chendang la bi kan thairu haba pi don ka jing don kam doai be bukti be ki ba pang sitom. Amen rakti ki bade ki ba smutu ila de pi ki bangai ki bangai ki bade ki bangai jong Jesus Christ rakti hoj ni long hoj kulesi ni long ki bangai jong tra Jesu namar kata pilong ki ba bit yak ban bukti ha ba pang lengba ka kertenga jong Jesu bat ki ba pang kin yok hia lara pang ki khon ki tiru ngomong e pi ba pinam bukti namar pi ka kemi hare kam tam ka kemi ba pa kine duai ki khon da ka ba bukti ha ka kertenga jong tra Jesu te namar kata pi ki long kemi pilong ki ba bit yak ban duai pi ki samla pilong ki ba bit yak ban duai ban bukti ha ka kertenga jong tra Jesu yak ba pang masitom na ne ban be ki suit ban na sidang. Hallelujah. Pidon ka bor jong blai lara piak diang yaw men simkul. Amen. Nalo shu kama apostolo na bakat kendai hang to upolu syami ki balalong senran nang ta ulo keliaki pila diang ni em yaw men simkul ngen puli hangi kama apostolo na bakat kendai do khot ka ba arter te nado do khot ben kongan puli kala jaman ba Apollos udah na Koren ba Paul ena lo late lang ba kita gi pang ba sineng ulawan sya Efesus hangta Efesus keja balo sya mi ki balalong senran berla keliki pila pediang ni em yo men siba khoi men ba pila ngai bat klia tu ha u em ngem simla yo sngo wat la don ni em o men siba khoi ene kom ta ula kli haki hake ate la penaptes ya pi kite kle tu haka jing baptis u Yohanes te Paul ula ong Yohanes penaptis daga jing baptis ka jing kelaba mot udah ong pat ba ki dei ban nge hauta uban sawan hadin jong o kata ha u Jesu enda kle os nyau te ya kane la penaptis ya ki haka kerte utra Jesu te enda Paul ula bu ila kikti haki
mensimba kuj ulawan haki. Bat kilia kren daki terlik bat kilia tulupa. Tela dan baro kumba kat angut kirangba. Haleluya. Om jam saja sin haleluya. Hika ne kalong ka jingja ko pla hadu kata-kata. Ngamtip nama belemar utrai ulapen ulah hikaya nga mensimba kuj la hikaya nga ya kaneka jaka. Don kibri ko bang sutu ikane. Hanrei naga jing hikaya jo mensimba kuj nga sutu ikane. Upol ulah syam hapo Efesos si kibreu ke balong senran. Ya kibreu ke balang nget. Hoi ki nget ya ke tim jo blai ki nget yo Jesu. Hanrei ya ka jing penaptis pade kidang yo tang ya ka jing penaptis jong yo anis. Te upol uklieki wong pilap diang ne em yo mensimba kuj. Nadu ba pilang nget. Nama kila dai ki bengai tu klisyu pilap diang ne em yo Jesu. Klisyu ya kata. Nama kila dai ki bengai. La dai lepa ki bengai. Ukli tangi ke bentar ke ba kam kongsan. Komba kili ki apostol po Samaria. Te hang niru upol ukli pilap diang ne em yo mensimba kuj menba pilang nget. Kia tu ha u kyong em kyong. Ngim simla yo sngau wala da la donne em mensimba kuj makila le ka jinge. Kidang tip tang ya ka jing penaptis ujong yu anis ba kidang tip tang yo Jesu Henry yo mensimba kuj lele kempat bena la u donne em kumuta mensimba kuj. Kempat tip. Te nang ta daw upol uang haki uyonis lele penaptis ya ka jing penaptis jong ka jing kala ka bemot da ka ba ongo paj ba ki deben nget hoto ban sawan hadin jogo kata hau Jesu. Barkat Bible kang ni enda kile osngeu ikane la penaptis ki haga kerteng utra Jesu. Ong bat nga enda kile osngeu ikane la penaptis ki haga kerteng utra Jesu. Ka jing keli hang ni ngan pensai kendiat haga ne ka haga na jing bom so to jing kibreu ki ong kumne ki ong ba tang chisin ka jing penaptis kalabian. Te kini ki nong Efesos kila yo la pa ka jing penaptis uyonis. Daga pa pengam. Te Henry anda wanu pol ukliki hake ela penaptis epi. Kiong hajing baptis yu anis. Upol ong em kampat biang. Bar hang ni ke tin blai ke tu ong ba anda kili osngewe kane la penaptis ki hake kerteng utra Jesu. Nama kata ka syai kedar hang ni bo pol o penaptis biang yakino kinong Efesos. Laki la yo chisin ya kajing penaptis da pengam dau yo anis nong penaptis. Henry upol utip tikna bakam pat biang setia. Namar belai, namar keempat iyo ega jing penaptis haka kerteng utra Jesu. Ti nama kata penaptis biang. Daka bakum dong ngais kem upol ru penaptis pengam. Upol ru penaptis daka juga jing baptis bau Jesu ushim. Amen. Daka juga jing penaptis bau Petrus penaptis. Daka juga jing penaptis ke baki senran baru penaptis. Puli hang tu haka gospel Yohanes lenong balai. Kita khot kiba arpo ar seneng komta ter ngan to ne pe khnet ka lenong ka ba lai sengam de setia ngapen bore ke jeng protes senrai ya ka bangan to arpo ar ter sengam ongom ne te hadin kini ki ege Jesu lo lek bat kisenran jengu hari bri ke Judea hang talo salam bat ki bat la protes hari bri mo ka murhat ter jakariang bari Yohanes pada udah penaptis hainon hajan kaslim naba hangtala don shibun ki tekle wan badla penaptis ki kamut kajing penaptis Jesu bat Yohanes kalong kumjuhi kadai kerja pi kamde seti hayi nang daga ba ar pada ko ban kran ni kajing kran yo pol ba la penaptis ki haga kerte utra Jesu kamut pol pat suhun setia kajing penaptis Yohanes Henry penaptis ki haga kerte utra Jesu lembe kumta na ekin yo kajing penaptis kerte utra Jesu amen lada pi ong ba kajing penaptis Yohanes kalabiang pengam tang sisin labiang naga banta joki dan kamsyu ban syem kajing penaptis hadin bala kalabamon hadin bala nget hadin bala IT utra Jesu bam dan kamsyu te nama kata kumno kin yo ye kajing penaptis kerte utra Jesu kini kinong Efesos Henry ki daiban yo lala da penaptis do Yohanes ha penaptis biang sachisin ha ketemu tra Yesu nama kata kadan arsin hangi penaptis do Yohanes chisin la penaptis do Paul biang sachisin nada shushu kad hadin kata pada ka jaga kamba bakan yaman sim ete do Paul ula bu ila kikti ki
sima kuj ulawan haki. Ang labat nga. Te no Paul. Ula bu ila kikti haki. Sima kuj ulawan haki. Bat kila keren. Da kitule. Bat kila tulupa. Pi. Habau Paul. Balong ubriu joblay. Te ula bu ila kikti haki de kibriu. Hinong Ephesus. Sima kuj ulawan haka jingem ka jongki bat ka dak ka baki kapau hang ni long kile keren haki thule. Ang lang bat nga kile keren haki thule. Bat omde na kata kila ya tulu paro. Ay ngu ublay na ki jing ajo men sama kuj ki wanja haka jingem ka jongki. Omde setia tang uwe hang ni ka dekhot babut kong ba kila dan barok kumba khat arngut kirang ba. Haleluya. Layok biar sa sitim. Kat arut kiran ba da layok biar sa sitim. Harap jaga. Kalau bahasa tunat hadu kata. Kajing tre ka job lay ka bakra. Bat halor kini ki ke bro. Ngaso ong piru komjur. To de trang to sliang hir. Ya kini ki jing ai ke jong men semkoi. Amen. To da puli na ka tim job lay ka ong kumne. Ti banen kong sinong koren no khasau. Dekot banen kong kumne. To ya be pi sya kane ka jing e. Lakom taru to da kwa hir pi. Ya kita kijing ai baken jaman sim. Amen. Henry kam tamba pinyo ya tulupa. Hallelujah. Orang lambat ngang. To ya be pi sigane kijing e. Lakom taru to da kwa hir. Ru ya kijing ai baken jaman sim. Henry kam tam bapin ya tulupa. Hallelujah. Dai ban kwa hir. Nang ta kala nong ka ba lenong ka ba khat ar ka de khot ka ba life way ong henai to da kwa hir pi ya de ki bor ki ba khamba da kwa hir pi ya ki de ki bor ki ba khamba lara pi don ka jing trang ka jing sliang lara pi don ka jing kwa hir hang ta ken pin sayo ya ka jing ai ba kanya mesen amen henai la pi kwa malala ne pim kwa pinam yo setia ngong shai kata ubreu ubam kwa Omyo setia. Ubreu bakwa uyo yaki. Nama ublay haba pitrang pisliang ublay un ai. Ublay pe ka donut. Amen. Ublay pe ka donut pitrang hadukat no. Pisliang hadukat no. Ngani to pi kala long kumni hago yesni haga bangat rang ke bakenya mesim. Ngaong ba lada ka lut ki sngi lada ka lut ki benai ka por yinga lada wada ka lut ka pisa ka pilanro ngahaban le ka ta ka wei ka kam na ka banta ban yo pediang ye ka jing ai juga jing tulupa ye ka jing ai jong sim ba kita ki jing ai ba sa ko kin trai kam ka jing ka jonga ban kom tang la khindu si sha la ka jonga jing em namo Jesus Christ lo kular o ya baro ki batrang on ai ya baro ba pi trang pisliang ublay ko ngan pendap ngan ai ki suk ki batrang ki basliang ka ho na pendap ki amen ti ki babon ki brewe kim trang setia haduk kata kini ki apostol mendai haga por hasi penegos ko ban ong kira sa singet hadu shiposngi kamot ki klambam ki klembi shiposngi ada balio priang ya ta ka jingkular ka joblay bau jisu on to shongpi nomba Jerusalem tak andai pen kup epi da ka bor na jrong kom da kila lech ka kamera bahaneng kila shong hangta ba kile dwai sha jinget shiposngi ban haga si penegos men se ko ya raki haba pi trang pi siang wat ong bo blay ayanga Henry Pinyo pediang si saya mesmakoi. Amen. Pinyo pediang ke jing aja mesmakoi. Pin kerana ke telik ke batamai. Pin sayo ke bor ban begi ksud. Pin sayo ke bor ban bukti ke pang besitom. Bagi pang besitom kini okey asisya. Bat ambil kata wat ban tulupa. Wat ban sibun ke rupin yo ban le. Nama bi pitrang pisliang. Bat ublain ay kata pi bat pinyo pediang hakajim ke jongpi. Amen. Wat mentaru lar pitrang pisliang. Pinyo pediang. Kat kom ka jing so thu na ka tin ka job lay wali ka ni jing kren thuli ka tin job lay kong kumni ton puli na ka kam apostol no ba ar dekhot bani kong hanu ba saw ka bangala o mane tang ba nganda puli biang te andala poi ka sni pentecost ki baro kile don lang ha go ka jaka te kendit lawan ka jing sawana beneng kum kale arba ka ba be kertep badla pendap ya ka ying bar ka wei ka ba ha ka ba ki shong bala pau ki thuli ki ba pat penat kum ka ding tega shong halor wei poi naki bala pendap iki barok do men semekhoj bat klias dang
ban kren hakwe pat kithlej kat kuma umen sim bakhoj ula ai bor yaki ban kren hallelujah pi haba kini ki senran ka don ka kamera bahaneng long kala sawa ka jing sawa ka bashir khai ka long kum kala erba ka be ker tap nang ta kalawan rung po ka kamera kala pendap ya we baro pleng jongki baik kelas daman pau kithlej ki ba pat penat kum ka ding kum ka thlej ding but kasyong halal way po inaki bala pendabe ki baro daw men simakoy ang lamat ngay nagigenten bala pendabe ki baro daw men simakoy bal klas dang ban kren hak way pat kithle kat kumba umen simakoy ula ay bore ki ban kren umen simakoy upakren omni setia baki ba kren umen simakoy rei umen simakoy ay bore ki ban kren ung to kren kithle baki kini kiselan ki kren kithle hallelujah ti kumju mangiru kumju amdai ba umen simakoy un kren ma un sio sneo hang ni ha sun ngane yo sneo hang ni ha jan bo kren umen simakoy rei umen simakoy kren lengba jonga ba jongki nakasin tur nagat na utlit jonga ba jongpi ukren umen simakoy mar namagata ngabat pi ni kren lang bat umen simakoy hallelujah kadon ka jinge te song lang lani kata ka jinge day lang umen simakoy upendap e donut jongi bat ni ngis dangon kren how utlit jongi hallelujah hallelujah kata ken kalong ka bor ka jong umen simakoy om daga bor hari umen sim jonga utra kajing kren jong pi ke thulit kalau kajing kren bala pensle kajing kren jong pi how thulit kane ka ta ka ding ka ba mi na ka donut jong pi nama bale ma kong ka bible na gospel jong yonis lanong ka ba henyau ba ka khot ka ba life hunyau terter ka bong ba ki o omba im ken tuit no na ka donut jong pi hallelujah ka gospel ka jong yonis ka lanong ka ba nyau life hunyau kong ki o omba im kin tuit no naka donut jong pi ngine duai ka chang ngine duai bom sim job le unwan ha ka donut ka jong pi donut le jong pi ki bani op diang jing a jom sim khoi donut le jong pi hin op diang kai nyom sim khoi ka ding nyom sim khoi bagin krani ki thli ki batmai ha ka ne ka janmet hallelujah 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 saman duai hallelujah hallelujah saman duai hallelujah hallelujah traje sube ye jomangu yeme kin traje suga ne ka jangen try oh hallelujah try be kodon aingu yeme kin jesus sube ye joma try hallelujah try trang hirel trang min sube ko hallelujah oh koker party play koker par kenyo jesus christ ben slay piven penaltis piven min sube ko ben yo priang min sube ko jesus on do priang pio min sube ko hallelujah hallelujah aigo imegen Jesus hallelujah oh hallelujah rama mama sekera bayande hallelujah rama sekera sata